nagabinda prang borlang benja bat bayai ba tilang renja benio ke jinggo jingkya tuan nagabinda adranios hujan benio ke jingai ben idio jisu lai spa lai kundai Jisu nagabinda ke jingai ke jingger ku baro thongin IT yagi jing tumu shime jangi bagabor Jisu nam pau hangi hagi inga sem jangi nidwairu nagabinda ka Bible convention haga negas ngi sajain bagabor Jisu nam pau haga jingim baro kawai haker teng upa baru kon baru mensuim bakoid Amen. Kajinga jungo trai jungo Jesus Christ, but kajinga jungo plain, lembat kajinga selak jungo min sim bakuin, kindon ranka but pi barro, Ranka but piru. Kohimen kopara, tongin kuslai halaga donur kamin sim jungi, halar bar roki dao junga jimput, haga jingim min sim jungi. You don't boon ki dao junga jimput, haga jingim min sim. Boon ki jing talat, Bun ki jing tuna, bun jait ki pop, kaba pelang yangi banum eat shirahem yau Jisu. Tongin sangesh par ban kuslai halor kita ki baro, kanam pa ka bor Jisu nam pau hangi vei pai vei haga jingi min siam jungi. Try Jisu, map yangi, side code yangi na kinigi pop baro, bangindup laban shirhem yame. Nga pala, how play badun por baro, but happy ko himen ko para, mangalale pop shibun daki jim prakat, daki din, daki kam, daki jinglay klay, daki jinglay pala junga, daki jinglay pala junga, daki jinglay pala bakrabe junga. Namar kata nga karpadi ka Maria bakuit kabayay sa kateisodi yaki angel bat girikoy badiapi ko himen ko para banduay na kabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro nis sene yangi barandala map iki pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jeka Amen. Idwai nagapinta ki jing tumu jangi baro, ngidwai nagapinta ki bapang ki bashitam, ki batya ki hospital ki batya ki ICU, ngidwai nagapinta ki barakegas ngi ka mendagas ngi, ngidwai nagapinta ka Bible convention haganegas ngi say jain,
ba kabor Jesu nang traikam halor baro ki bawan shimenta gidwairu nagavinda baro kikina bardon hapadengi jimpen kray yaka selection test ba kabor Jesu nang pau hakiru koblei da oba la siuspa yangi bar la plang yangi ki kunting to pace bon ya ki kun ba I jame kramba hakitu ki bangait hawu kris and I yaka jinglai luit bashisha bar yaka nong pateng bane junam da utrai jungiu Jesu Kristu kun jame uba imbat sen sha renkat bad me haka jingelong kawe jungmin sim bakuid ublei junam la junam Amen. Kajing pule nak chithi beningkong jong Paulus pakui syaki Kristan hakorin. Ko para labana keleng bakadon kajing ya syong sang hapadeng jongpi bat kum ya kata kajaj omlap wat hapadeng kiriu pertei namar ba ubriu uya syong bat katenga ukpa jong u henrei pis ngeu meng penban hato kamdei ba pim ngeu si ai ba yauta ubale yakane enweng no napdeng jongpi namar wat la ngamdon da kamet ngadon kamensim bat lakum badon markhmat ngala de bishar haka kerteng utrai Jesu yauta ubriu ubalale kum kane kajaj kam omda pilaya lumlang bat kamensim jonga ru kadon lang te dakabor jong utrai chungi Jesu pinaitino yauta ubriu haus ha u soitan na kabenta kajingjot ya kado jong u ba endup yo pelaj im ya kamensim jong u hakasngi jong utrai kajing sumeng jong pi kamlong kababha hato pimtip ba khandiat uthiat upensip ya kalenglun baro kawei wengno ya uthiat barim ba pinduplong kalenglun kabatmai kumta dashisha philong kibala klem thiat naba yaw Chris ulang brot paskha jungi lala kenya kumta tungin ya khawai ya kane kasngi brom om dau thiat barim uthiat jong ka jing dusmon bat ka jing boman rei da ukpu baklem thiat jong ka jing khuit mensim bat ka jing shisha kaktin jong utrai Isomo Yahweh. Breu spa nyopupra. Breu spa nyopupra. Vai antifon keba. Dekat sausan terkait. Em lo gu play
Utrai undon rengkat pat pi. Kajim pule na ka gospel bakuit kat kum u Lukas. Kalajia hagas ngi sabat. Habau Jesu la leit shaka synagogue baru la hikai. La don handa uwe ubriu ubakak ti kamon jangu kalayap shiliang. Tegi start ain bat ki parisi kila tap dengong ya u. Ben yo I lada un pin koit haga sabat. Bakumda kinyo ban kno persha ya u. Henreu Jesu ula tip ya ki jimpal kha jangi badula ong ha uta ubriu ubadon kakti bayap shiliang. Ale wan bad iyang hangne. Badu tau beriu laki badu layang hangta. Teu Jesu la ong haki ngakele yapi hato kasyong ain haga sabat ban lebha ne ban le sniu. Ban penim yaka jingim ubriu ne ban penjot yaka. Teu la pesau dong yaki barro nanda ula ong hau tau beriu takner yala kakti. Te ula kner. Badula pen koit yakakti jongu. Henry makipat kila kibitar book bad kila yasala para maki ayu kila banle ya ujisu. Ka gospel John utrai. Kohimen ko para ujisu ukren hangi mindakasngi bangi de bandon hapo jongi ya ka jinglong baba ka jingkwa banlebha ki kam ngide bandon jingid ngide bandon ka jingyaide ngide bandon ka jingshisha hapo jongi ban sautu ya ka nega pang ngilaban pai shaka jimpule naka shitti bani gong jongu Paulus bakuid u Paulus bakuid u maham tenge yaki beriu ba kadon ga pok kamda me yaka jingshang sang hapade gi beriu kabayade bat kane ngi deben soto don haki inga sem jongi bun jai ki pok don gi ba shong sang kabayade bat ka shong kha shoman But hakaju ka dor don bun jait ki sang kakta ya ka jingim jongi. Don bun ki bruyu ki im haka jing sinyu haka nega juk. Don bun jait ki sang haka yai ki yen jongi. Haki kren ki kana jongi. Na marbale ni im haka tiat barim kumba ong o Paulus bakoi. Don bun ki bruyu ki im da ka tiat barim. Utiat barit upin siniu ia ka jinglong babha jombun mut ki beriu. Wad lada kitstang daka jinglong babha hau kris suki pasuki ki kam id ya utiat barim kaba kila ino lemba ka baptisma. Badu Paulus bakudu ong ngide bandon utiat batimai haka jingem jongi. Tiat batimai jangga jing shisha, tiat batimai jangga jing kuin, kabala ban pinrem bat pindo yau tiat barim jangga jimbut nam, bat ke jimbishni, bat ke jing siniu, kabasin shari ke jingim jangi. Bun ke briu ki ya compromise bat kine baro ar. War ladang idon kata ke jing kot, banlong ki kun ki ba pintre kam ya utiat batimai da ka jing shisha ba ka jing koi ni pat ni kam eat ya utiat jong ka jing siniu ke jing bishni ke jing tarais niu ba ka jing kwan lalot ba bon jai ki jing siniu badu Jesu wang hangi lada ngilong ki pas sha sen shan da utiat barim ngin stang ban bishni ya ki wai ngin stang ban tarais ni ya ki wai ngitrang
tang ki kam suniu haka jingim haki ingasem bat kabayalam yangi bun jait ki sang omde tang kabayade bat ka shongka shoman henre habayade bat ka jingade ubriu ngidon bun jait ki jing suniu kabalung hapo jongi namar ngi kam id ya utiat barim ya ka jinglong barim jongi sisin bangi pediang ya jisu man ka kelekmat ngide ban traisitam ban vengno naka jingim jongi ya barro ki jinglong ki basinio kanamba ngin kemen hapo kamen siam jongi kabang istang ban yo i ya ka jinglong u jisu ka stang ban roi hapo jongi but kaya kabang yo i saudong jongi menda kalong ki brio ki kam id ya ka jing sinio ki brio ki kam id ya ki kam auria ya ki kam jimbrai bad ki pinroi ya kane ha ka jingim jongki bad namar ba ka roi ha po jongki ki stang ban bit ya ki we de na ka ta ka daw ki inga sem jongiru kala stang ban jot bad ka imlang salang jongiru kala stang ban jot bad ladangi pe saudong jongi ngila ban yo i bun chait ki jing siniu ka roi stet ha ka imlang salang menda lese kala balong ka jing kwa ban di drag jing kwa ban di kiat bad ban shong sang bad kabayade bad ka shong ka shoman yo i bun ki ba siniu ha ka ne ga juk ka ba menda badu jisu kot u wer yangi menda nang wad ya ka baba kabayade bad ka jing ko jing kia kabawuni ubriu ubalad kok ti don bun ki bru ki bishni bale ki im hautiat barim ngimla ban ya ro ya ka jimba ngimla ban yo i ya ka jimba hakiwei ngimla ban snobha ya kiwei daka jingidu kris hen rangi pin snobha ya kiwei daka jingidu baman bad ka jimba ni ya uksoi bad minta ngidon kam ban duai baka bor jisu kan stang ban tui sutir ha pojangi ka jingidu kris kan stang ban sensyar yangi kanamba nginum long ka daw ban pinjot ya ka suka sain jonki inga sem jongi jonka imlang salang jongi namar ngitip utrai jisu ulastang ban bishar stet ya ki briu ha ka nega juk ka ba menda ha ka nega juk ka ba menda nginang yosno shapanga jinklat jonki briu jinklat kindit kinsan jonki briu habun ki jaka ki briu ki bakam samla ki yap kindit kinsan kalam kano ka daw don buon ki jingjia ka badang jia saudong jongi bad kum juru ujisu dang maham yangi shapanga jinkordor banya jan badu kanamba ngindup long ki bakoi tongin aiti ya baro jait ki jingsuni hapo jongi kamdame utiat barim hapo jongi balastang ban sutin hapo ban pinjot yangi tongin karpad ya jisu hakane ki ukirish bakoi wa nirap yangi ban vengno ya kum kita ki jinglong baro kanam bangin long ki ba kuit ha ka jingim jongi jisu ba id ngis ngongu ya me naga benda ka jimba naga benda ka jingid ka jome ka ba trekam ha po jongi sha yangi ko jisu ban ai lahat ya me kampura ha ka jingim jongi kanam ba mellong shisha utiat batimai ubahikai yangi da ka jingkuit pat ka jing shisha en ya ro ya utrai Jesus Christ Amen. tagin playa ka jinget ka jongi nganget au play pa badan bor baro nong tau ka bening bat ka kindo but how Jesus Christ kun ba marwe jung utrai jongi ya bala puna min sim bakwi ya bala kana ka Maria tesodi Rogala shalabin hapo Pontius Pilatus la sana arpna yabu la yap la tep yabu la kiyasha ki beya agasmi ka balai na mi phande ki beya la kiyusha bene ushang shakamonu play pa badan bor bara nang thaban wan pat ben bishari ki beyim pa beya nangi thong min sim bakoi aga balang catholic bakoi aga jingesala ki rekoi aga jimma ki pop aga jimmi pat ka do daga jingim bam jiko amen Balai spa lagunya.
to ya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jumpi kalong ka papiang hun ha uble upa badan bor barong Ko trai pia ka jingnya le ti jompi na ka ta ka jingara ka puram ka teng chu ka jingdo yang ni ba balang ko chu ara ko wei ko ble ko nong seng ya ka jingmane ble ba shisha bad ya ka jingsut to ai ngi karpat ba da kane ka jing darwa ngilla banai ka ngu ka dem ka bade hok hame ubakrao ka buram ba da ka ba yo binta ha kane ka jingmaya ba kentang en penyatali yangi da shisha ha ka donut ba ka men siem dau kris utrai jangim Amen utrai undon rengka bepim Mereka berfiru to kentiu yala ki donut Ikan tiu kisah tongin aingu ya utrai ublay jangim Kasong hok bat kadei dashisha kalong kabashong hok bat ka bade kadeti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa bakuin ko blay badon bor bat bam jikut namar wat lada mem don kam ya ka jinga ro jangi pinban ka jing sngomu jangi kadehi ka jinga ai jang me namar ki jinga ro jangi kim penyar ye ya ka jing krau jame henry ki arab yangi naga benda ka jim penim lemba utrai jangi u Jesus Christ bat kumta rengat bat ki kin hun ruai jangi angel ni ero yame bat ni penbana da ka jing komen tongin kerpadi wa Jesu ben pen sletamai yangi dau tau tiat batimai kramba ngindup long ki kun ki bashisha ba im shisha ha ka jingim badu kris ba ki ba im ha ka jingkoi tongin nang IT ya baro jait utiat barim ka ba pen sniu ha ka jingim jangi da shisha melong ba koit ko trai kata mei jong ka jing koit barok namar ka tangi karpadia me to pen koit pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siem jame kum ka je halo janki bakin kalalong yangi kamet barkas nam jango trai jangi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu badaka ba aingu ya me ula kedia ya u badula ai halage sentran u om to shim bat to bam na ka ne pi baro na mar ka ne ka long ka met janga ya ka ba enaiti na ka benda jumpi Hagaju kerukam endala le bam ula shim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ayaka hala ke sentran u ong to shim bat to di
Na kane pi baro. Na mar kane kalonga kuri jonga snam jonga. Jonga jutang batemai bad bam jukut. Yaka bayan pen mi naga benda jumpi. Bad naga benda ki babun. Naga benda ka jimap yaki pop. Tole yakane ban kan mau yangam. Kosnam bakardor jongo Chris. Tapen koit yangi. Tapen koit yangi nagi pop jongi. Bad ki men siam hana dim pen koit. Pen koit pen kia yaki bapangi bashitam. Yada yangi na ubamen. Kajimaya jonka jinge. Kajasin bagi bamyune bagi dinagane kakuri iben benaga jing yap jong nekutrai takadu menwan Namar kata ngi ki ba pen menta ya ka jingia ba ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim ba dia ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar mela nyu yangi ki ba bit ben ya hakama jamme ba ben chakriya me da ka bas nge verit ngi kar padia me bangi ki ba yo benda hakamet ba das nam ukris ngilong ki ba la penyat le ka we da umensriem ba kuin token mau ko tra ya ka balang jamme Kabala priyang hasatala ka partay, but to penchanaya ka haka jingid, renkat bado Francis upaba kuit jangi. Uvilbat marway no bishop jangi, but bardo kiling to bat kirinium. Takan mau lemro yaki himen kipara, shinrang bat kinte. Kibela yotia daka bakermen yaga jimmy pa, but ya bardo kibela kalat no haka jingis ne jamme, to pediang yaki shaka jingsha ka kamat jamme. To isane yangi bardo ngi karpadia me, Barengkat bat kam aria teso te bakoi ka kame jongo blai. U jaso bakodo kurim janga. Ki apostol bakoi. U Francis disease bakoi. Bat baharu ki rikoi. Ki belapen sabaya me pateng la pateng. Ngin long ki babit ben yo bintale ma ka jingim bam jikut. Bat bagini ro bat pendon buramia me da ukon jamme u Jesu Christ. Dau lembadu bad havu. Kalong hameu bleu pa badon bor. Haga jingelong kave jungamen siem bakui. Barro ko buram bad ka jingero. Junom la junom. Amen. Ko himen ko para tongin duwai naga binda baharo ki jing tumo jangi. Nginang duwai ker pangro naga binda ka Bible Convention haga negas ngi sai jain. Patkum juru nagabinda baharo ki bapangi bashitam ha padeng jangi nagabinda baharo ki badon kam ega jingar ko kerpang jangu pelai kopa jangim bah bening kalong ka bakoi kerteng jamme kanwain ka hima jamme kalong ka mon jamme akan dau kumba bening toai ngi minta ka jimbam jangi ka alakasi patamap ngi grangkhang jangi kumba ngi rungi map ega beles new yangi badwa delam ngi shaka jimpan shoy and rate of light yangi naga basinio. Top light yangi karpad kotrai naga jinx sinio barro. Haga jinx born jamme, toy jinx suk jinx sign hagas ni jungi. Kramba daga jingera, the jingis ne jamme. Ni light na barabo naga pop, but in your jingeda naga jing jin jar barro. Kabangidang up kamilindi yaga jingarmen bakui, but the jing one pa jungunong penim jungi, u Jesu Christ. Nama kecume kalam hima, kecume kebor kapuram junam nala junam. Kotrai Jesu Christ me ubela ong hagi apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy what pay digi pop jangi Henry aga jinge janga balang jamme bad haga jings born jamme tai haka aga jingsuk bad ka jinget li kawe kat kum ka mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen. Ka jingsuk kotrai kandon barabor renka but pim Renka bat pim dap ta ka jingi do Kristo ni ai
ukon lambro jango play. Hakami ubaket no ya kapop jaga perte. Sukito ke balakot shaga jing kawai jango ukon lambrot. Yat batimay jangi bapin sim yaga jingim jangi daga jing koi daga jing shisha daga jing daga jing pamil sim pin roy shusho ko jesu yaga jing lomba ba ko jangi pin dona ko jesu ya manla ujai putiat barim bapin snio yaga jingim jangi ba bapin kalan yagi daga jing ka jangi ai boring ko jesu pin koi pin kya ya boring ki bappa ki bashita but line morning in Brio Nagajing Day, Nagajing Sosi, Nagajing Plain, but new I boring in Jesu. Can I have a page of me, Maluching away, but dying in Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. To ngin dia duai. To ai ba yakiringe jame ko try yake ba mepsa but ai jingim daga jimbam jangatin jame but ga sakramen ba kinjab bani en pen mendoi shibun yaki dakat kinigi jingai ba karau na ukun ba eat jame ba en pelong yangi barabor kinongyo binda haka jingim jangu
uba im bat sensha junom la junom utrai undon rengka bat pim play padon bor baruin karkoy upa baru kon baru men sim bakoid ya lesuk ban pen bana ya ka kubor bha jong utrai daga jingim ka jompim Iso ya uplay. Laispa akupra. Laispa akupra. Sembukuj, umbang lomba menengkong, kunjung taal berabor, junam la junam, amen. Enyero yotra Yesus Kristus, junam la junam, amen.